Ngim da donkam kein ban batai bun, kumba ka synshar khadar ha ka jylla ka jong ngi la donkam ïa ka jingkylla. Bad kata hi ka dei ka thong ka jong ngi ban wanrah ka jingsynshar khadar kaba khuid, kaba hok, kaba suba. Kata hi ngin sa ïeng, ngin sa mih sha peit. Mynta te ngi i, mo, ïa ka jingphai khmat jong u paidbah ha man ki jaka jong ka jylla ha ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Te ngi kyrmen ïa kata, mo, ngi ba ngi la ïa mih shakhmat, khamtam ngi mih na ka party ba baroh ki paidbah ki pdiang. Ngim don jingartatien. Mo, ngi ngeit ïa kata. Ïadei bad kata, ha jingshisha na ka party ngim don ei ei, bad ha kaba ïadei bad kata ka tiket kaba nga poi shatei ruh kam don ei ei, namar ba na nga hi nga la apply hi both side jong ka constituency. Na kata ka daw ngi ïeh ha ka jingstad jong ka party, te ka party ka ibit ïa nga ba ngan ïakhun nangtei, te nga pdiang ïa ka jingphah jong ka party, ka rai jong ka party. Haduh mynta hi na ka liang u MLA u dang don bad ngi ka party. Bad ngim pat ïoh kano kano hi na ka liang jong u, hynrei haduh mynta hi u dang sah bad ngi bad un ïa don bad ngi. Ka jingshisha ha kaba nga hap ïakhun shisha ïa i Bah P N Syiem, iba dei sitting CEM, mo. Hynrei ka jingkyrmen kumba i la ong Bah Dani, mo, ngi mih hi na ka party ha kaba ki paidbah ki la phai khmat. Bad ngi don ka jingkyrmen ban poi sha kata ka thong kaba ngi angnud. I la ong Bah Dani ruh, mo, ki aiñ kiba bun ha District Council haba ngim pat don hangtei ngim pat ïoh ban go through ïa kita ki aiñ bapher bapher. Namar ba ngin shu kren ïa ka aiñ hangne kam long, ngi hap ban go through. Tad ynda ngi la ïohi ba ngin go through ïa kita, te hangta ngin sngewthuh. La kiba dei ba ngin leh, ngin leh, ki bym dei te ngin hap ban ïa pynbeit hi ïa kata. San, nga la ong mynne ba na ka manifesto kan sa release na ka party ha ki sngi ki ban wan, te nga kyrpad phi sa ba baroh ban ïa sngewbha ban dang ïaishah, mo. Hynrei kawei pat de ka long ba ngi kum ki candidates baroh khoit hangne, da ngi la poi sha ka thong ngi ïa kular ba ngin ïa tylli lang. Kata hi ka dei kawei na ka mat ba ngi kwah ban pynsngew ruh sha paidbah. Ka jingïatylli jong ngi baroh khoit ki MDC candidates, mo, para ki candidates baroh khoit. Haba ïadei pat de bad sa kiwei ki mat, mynta ka District Council pat de, ngin sa ïoh na ka manifesto na ka liang ka jong party, ngin sa pyntip ha ka por kaba biang sha ki media. Baroh mynne haba ngi la mih na ka party ka VPP ba ki baroh ki paidbah ki la phai khmat sha ngi, ngi don beit kata ka jingkyrmen ba ngin ïa jop ïa kane ka election ba mynta. Mynta ka sngi ngi ïa don na ka East Khasi Hills, ngi ïa wan baroh khoit ne, ngi ïa don khyndai ngut in total. Ngi la ïa wan, ngi sah sa iwei i candidate ba in sa wan, nga tharai ha ka lashai ne lashisngi ngin sa wan. Haba ngi la mih shakhmat kum ka party, ka jingkyrmen ngi don beit haba ngi la mih madan, mo. Bad khamtam ngi ïakhun na ka party ka VPP ba baroh ki paidbah nga tharai ki la phai khmat hi sha ngi.